Ban penklan ka sur persya eka jing temu ke sarkar jela ban bu eka jaga thet nyot han nong hali ka senjok nong sensar snong par umkhen baken thop khat santali ki snong Nariboy district East Khasi Hills district but West Jant Hills district kala shimi karai ban penlong da ka jelang paj ba ha ka hinriu tarik unai tung araja arpusau hajing kieng umkhen that rang yakani ka rai la shim ha ka jelang ka senjok ka bala penlong ha ka arp kondai tarik ujilio arja arpusau ha kendo su kani ka jing persya ya ka jing temu pen kenria ka marten na maulai showlum solat hanong hali da ka senjok kalong bakini ki snong ki dan ha senda ka wa umkhen bat lada wanra ka marten kani ka wa kan sedu no ka jing tanat jongka bat kan wanra ka jing jabo kampalat ya ka wa umkhra kani ka jing temu penlong jialang pajba ka deiru namar ba ka sarkar jela ka temu ban penlong ya ka public hearing ha ka tai ka snong ban bu ya ka jaka the nyot klem da sngap ya ki jing pen sngo persya da ka senjok na kaliang jong ka senjok jong kinong sencar sinong par umkhen area kabangila penlong ni ke meeting menta ka sngi ha ka arp khundai tarik Jun arajar posau nilashim ya ka rai sachi sin pat ban ai ya ka sur jong ka jing persya ya ka jing tumu jong ka sarkar ya ka ban sna ya ka ne ka marten hapo nonghali haulum solat kumbangila ju i ha ke social media na ka por sa ka por te kum kirang ba ki badang ka jing sngokya ya ka ne ka jing tumu jong sarkar ni shifting kumbang la penpau na ro khamen suwa bayo ka ne ka umkhen ka jing itnat jong ka kan du no sisin ka sni te kumta na ka jing sngokya sa sisin pat ni penlong ya ka ne ka jing yalang ban ya perkhat kum no ngen le badadin balawai jong ka ne ka jing yalang na kaliang jong ki senjuk ki nong sensar sinong jong ka ne ka dong ka thain ka jungi ki baju penon kam ya ka ne ka umkhen haga rep karyang ka sum ka sait badonro kisnong ke bapenon kam wat ban pan umdi hagi yeng ki sem ke jongki tengi sngo ban persya jore ke jing tumu jong ka sarkar bat kum ka dak jong ka jing persya ban penpau sya ka sarkar nagalian ka senjuk ngila shim ya ka rai haga ne ka sngi ke bamenta bangnya ban penlong ya ka public meeting ane ka jingalang pajba ka bangilabu ban penlong hakan riu tarik Julai usnem arajar arposau kajaka kaman penlong kadai hanne ha jingking umken kabadon hasinong thatrang knang ba ni ki pajba barok nginyo i kajing itanat jong ka wa umken bat ngin kwa ba ka ne ka wa umken kan du no sisen kasngi ni kwa ba kan ne pateng la pateng hadu kilong den mandin ke jungi te kumta nilabu ban penlong ya kene public meeting hakan riu tarik Julai mentau senam bat kene public meeting kan sedang nado kapor si pau baje menstep hado kapor si baje janmet te kumta nakalian ka senjuk nilarai ya kaban pha nin pha ya ki city si ki dorbar sinong bagan ai ka jing pentip ba kine kisnong ki baken tup ki khatsan tali kisnong ki ba pendon kam ya kene ka wa umken kin so bahaban ya mi paj ba ha to kusngi knang bang ne ban penpau ka sur ka bajam si ka sarkar managaliang jongi ki badon kam ya umken ni persya jur ba kene ka wa umken kanlong ka wa ka ba jabo haden habot ni kwa ba kene kan sa te kumta ni kapat ni kentu sa jisin pat ya kinong sensar sinong ki badan hapo kini ki khasan tali ki dorbar sinong ban penapaj ba ban ya wer ki paj ba ban wan kanang ha kani meeting kaban long ha ka sngi ka bangilabo ha ka ju ka pon ni khot so bharu ya ki NGO ki seng bahalang kinu ki bat kumjuru kinu ki rulang ba ki badan ka jing sngokya ya ka imlang salang lane ki ba i ya ka mariam bakin wan ya kaban ya donlang batngi ha ka meeting te sa chizin pat na banjur ba ngidai ban yemi renti ha to kusngi Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka plus F ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita.
Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.